Hadin bikinong ikay contractual kila soy dak ejhar pa siya ikipulit na makajing siya kawang tear gas hakajing yaki mena hakahendro tarik risaw na kalyang kipulit kasadar menta kasing ka arpaway tarik risaw kila soy dak ejhar pa siya ikinong ikay dakabakadaw yakajing penkenya kakindon 144 CRPC bat ubabu berbor yang tem kumunong yalam ubla syak hot hajir hasadar police station menta kasngi ban syakli pertau. Habak ranch kilat patay kubor ubabu lay tu baki pulut ki kenok kala baki di kinong hikay ki bawan lam ya ka jingkluma da ka baki lapen kenya ka 144 CRPC bat ki pulut kilaong ba jen lada kinong hikay kimtur sa sekretariat da kabor ki pulut ru kinom sedang ban pen ibor bat la kenok ru ba di namar ki dekot bat yalam lang ikiseng balang bapher kumta kami ka jingi huri hura da ka bakenok baki don katu kat ningut ki basdang ban pen ibor ya ki pulut hakate ka sngi. Habakali ubabu laong bakanik ejhar kamde tangye u henry kiseng bhalang kum ke HYC AIM HNYM YouTuber PS Lingdo bat kiwe ai ka kerteng te kala don hang tur ter ka ayu ke seng malang kat kum ka bala pan pau man ne ka HYC nang ta PS Lingdo ro YouTuber ro nang ta ka AIMS nang ta kiwai kumba deke HNYM nang ta ka RBYO kumta ter kila don hang tu iba la tokit yanga kum u nangelam kalong ba de nakaliang jong ki ong ba de mga hi ba yalam ban pensong hit daga ba nga partai ka slogan daga ba ngara akti kumta ter hakajing sia nakaliang jonga ngala ong sai ba kaklurmar hakatu kasngi kamdai ka ba panmi nakaliang jongi kino hikai kadai nakaliang jong ka police department hi hadin ba kaklurmar kami hadin bala thang tear gas bat kawang bom kumtu pan bedhe bom kumtu ka panlong yaki khana ki badon lang bat ngi hakatu kasngi ki ating ki yam ki lanyar unta kami nakaliang jongi kino hikai chenrang ngila ya don ka jing ya songset da ka bangi ya Kerauti ainia begitu polis badan hang tu balai pilih kumne mano ba aibor kumta ter ni lakali ki peron hikai jongi te hande na kaliang jongki ki keno yangi dai mangi hi ba thau jing klor mar ten ya kata ngam padiang dai mang na kaliang jongi nadu ka lai photrik ni la ajing tip ngil pen bana paj baru ba ngindon ka peaceful march ban pensngoi ki jing jongi sya ka sarkar tangkata andre andang kila khang gum tu na kaliang jongi ni thumu ban poi ba sha po sekretariat ba kini kinong kinsar ki jongi kini osngo ya ki jing ka ba ngi la syong baro si banai hang tu ten nagaliang jong ki ong ba balai phiwan ra ba ki khun ba ki ba armet kum ta ter nagaliang jong ong ba haba ki no hikai ki dai ki ba armet tikum nung ila ban penbor ya ki ong ba phiwat wat leit namar ba philong ki ba armet ngim la ban ong makir ki don hok banai dawa te ngim dai mangi ki ba penbor ya ki parno hikai ki dai ki no hikai ki ba armet hi te haba maki ki wan ban join ban dawal jong ka hok te kum nong in ong ba kanai ke dei ta hok tang ka hok jonga kum nong yalam te kam dei ka jong phi sangai no na thai ka ta ka bakla ba te haba maki ki dei ki don ka hok ban dawa wat laki dei ki ba armat ne wat laki ki ai ru long ba ki haban mi sakmat am ana ki ong pan ban yang ong ba balai phi yalam kum ta te phitip na am ba ka secretary hill ka dei ka ka bala panjari dak spa sau tengah tip ya kata tangba hakajing i jonga kalong baru ci kata wa shwa ka country trick kila don ke ka puja ka baki ki dekhar ki ya nang tu ha ki ya pai ba kum tu tiga kadai ka pa ci spa sau CRPC ko mangitip hada ya ki pade ki ai lat kum tu tena kaleng jong ki ong ba kadai ka religious kadai ka religious function te kam kta ka ci spa sau tengala ong ai ni ai bang ya ki ong ba ladangap khot penlong jing dwai hakmat secretariat da ki hajar ngot hatu ka an kanam kta nam te ki ai ni ban ong ba phidei wei philong wei ba phila ban convince kum ta phidei pastor ne phidei man san ong ngam dei wei ru hare ga dei nong song sinong jongkari udei kristan telarang convince ka ba kum kata hatu kata ka am ka an ci spa sau kanam kta tengala ong kum taro te ngayo iba kajing tokit ka balong menta ka kerokti baik ka dei jing bakla jong kini kai te kumno hikai ngas ngusi ba habangi dawa ya ka hok da ka jing jai ka penlong penban ba
ngilong kinong pen kheng a nya pu ka jala te ngisngsi ban pentip ya kata jing sisa ka jing thu jongi kadai tang bangin pen poi ka khubor hadin bangila song sibanai hangtu nakaliang jong sarkar ndon ba patiaw ndon ba yo sngo ngilara plakat apor ba wai ka assembly khandru tregro nakaliang jong ki kim sim khia ban khot yangi sa ka jing yakran la ne ban ai jing karman yangi te kumta ka panlong yangi hadin bangila song sibanai bangin yai peaceful siapo a secretary tang kata jing thumo